ngapden sobai pike parlok ki bistana ban pe yakan ka video hak ka channel tangla ka daw jong ki kentai jot ka statue Cristiano Ronaldo ka brown statue Cristiano Ronaldo balashna ho snem arjar kat saw bad bala penyang hak ri Portugal kat kum ki telong khubor liatu bakane ka statue Cristiano Ronaldo menta kala nang sniu duru bar kala nang jot namar ka jingktah pelat ki bru hak jaka ka bymdei jong ka statue hak por baki wan ban shondur berban wan jingo yakane ka statue Cristiano Ronaldo Shishu kita longku bor lihat tu baleng baka jingdon kanika dusta shu Cristiano Ronaldo la pelong turis jangka pertai kan pendengo pat yakani Portugal baman laki bru ke bawan pai yakani ka stashu Cristiano Ronaldo hak por baki shondur kam tam kilu kuntai kisah kita bai yakani ka jaka ka bymdei hak ka stashu Cristiano Ronaldo kumta la pelong yakani ka stashu Cristiano Ronaldo ban snudor ban khojrong no nakam ta shakmat lane hak jaka ka bomlong jong kani ka stashu bat kane kala pen Bitar paidbah nong Cristiano Ronaldo bat kam tam yakari Portugal namar ka jing bomle sunyau jong paidbah ki bawan ban pai yakani ka statue Cristiano Ronaldo bat kamtam kim shomla burom yakani ka statue Cristiano Ronaldo ubrei player ubapau hakani ka juk ka bamenta te parlok tang kini ki kubor ngangai bakla sengutu ngin sai kandu hakwai pat ka video kublei shibon